blei ya pi uai season 4 nya kenduk biang lang ba jong kaneka tendang jing sawa kaneka durki bad hakaneka sngi ngin ya keren sepang kawe kapang pakata kapang kelong kumno ngila ban poi sa ublei kumno ngia dei bad ublei hato don kam niam ne em ban keren bad ublei ban lai im hato don kam balang ne em di ngin sim kawe na ka city jong Paulus syaki nong Rome kalong ka sipo ban pensai hangi but ayangi yakane ka jubab city syaki Roman long ba sipo ket khat sipo hadu khat niao ngan pule haba ubreu ungai nadu kadono uyo manhok but haba upla da kirmiang sentur unyo lait im kajen thok ka ong jar ubangai hau un om babe lano ru naba omdon jinga pera pedeng uju bat ugrik uju utrai ulong kendrat ya barok bat utek spa kerhai halor kitu barok kibakot kerpat ya u naba jar ubakot kerpat ya kerteng utrai un lait im Henry, kumno ki briu kin khot kerpat ya uta uba kim siam langit. Bat kumno kin nget ya uta uba kim ju yo sngeu. Bat kumno kin yo sngeu klem unong yalap. Te kumno ki briu ki la ban yalap lem da pha yaki. Kajen thok ka ong kat no ki itenat ki kjat jong kitu ki bayalap ya ka kubor babaha. Henry barok kim shem la patiao ya ka gospel namar u Isaya u ong ko kendrat mano balanget ya kata kaba ulaya sngeu nangi kumta kajinget kawan nakaba layok sngeu bat kata kaba layok sngeu kawan ta kajingelap ya Chris kawan men ko para ngakarmen kene kolong kapasai nakabenta jong pi bakeli balai don kam niam bat balai don kam balang atau ngamla bane keren direct padu blay komen ko para abangi pedru ya kajing im jongi ha kajing im kum ki breuru ni don kam yano riano ban yalap ban yathu bangin dup tip kumno nginang ban tho ya u a lene ya u e ya u b UK, C, kumta terter. Rada omdon bahikai. Kaji im jongi hiru ka batai yangi ba day bandon manore mano bayatu ba ngindup tip. Dia hakaju karukom. Ladangi sim sakwepat kanuksa. Lada ngala kumle kakam keba long kakam dakat dene kano kakam runar. La syakem yanga la set patok yanga andang ngai set patok hato ngan ya sat hi hakmat ju unong bisar bangundum la ban lai ne don kam da wepat ubre uban yarap yang aban lai na kata ka jing set bat pen sisa hato ngalale ne em nehet ban yo jing arab bangan dup yo jing ai jing mut ba ngan pan map bat bangan buria dengan penbahapat ia kata kepangala pensniu don kam uplidar don kam lawyer don kam unong ya sai bat kumta bangal ong ni bangin dup tip bangin dup ngait don kam ya kanyam don kam ya kabalang di nomor kata apa ngilong kikun jong kaying kasemru ni don kam ya kajing pta berkejing hikai nadu bangi danglung kumno wat kumno ban bamru ni don kam imei pa ban yarap te ban poi sa ubleiru ublei ulamang ulabu rinti padai bandon kanyam de bandon kapalang badai nakanebo jisuru uan ban seng ya karkom le niam ya kabalang ya kakenhun
Bat kabalang kabaningkong kadai ki apostol ki khat arngot nang taki senran nang taki nyopu arngot bat kumta terter kanang priang lengba jong kine bat ngilayok sngeu lengba jong kine ngalap siapang ublei kumno haka jutang ke barem ru jong ke Bible bangi yo i siapang ke judgment ru Israel ba kumno ki breu ki pai sha ublei ban khot yaki ban pai sha ublei na ke jing mane yaki wepat ki blei bom dei ublei ubai sisha ublei upa da ki breu ki ba la khot yaki ki nong ya tu lupa ki nong i pau ne ki prophet ti kumta ni don kam ya kaniam bat kaniam kade hangta habadon jingkinya bat uleng do ni don uleng do soblei hakaniam bat dei tang hakata kaniam badon uleng do soblei lang ba jong kata kadon ke jing sisya ke jing mane blei ke bai sisya bat kumta kane ke jing tho siti jong u Paulus apostol syakinong Rom ba ubreu unget haba ubreu unget ngadu kadonut unjo man hok bat haba upla da kirmiang sentur unyo like im bat ngi pla ba ngi don kam ya ublei nget ha ublei nadu kadonut ha ka jing duai jong ke jing kinya ngi duai da ke jinget om bangi su pendap ya rukom ba da ka bale ya kata ka formula bat da ka bangi le ya ka formula pendap ya ka formula bangi yo like im bangi pen i bangi nget kam dei kumta abangi duai ni terwa jingkinya aingu jing terwa jingkinya panmap ni duai ni terwa ni panmap da ke jinget namar ba ublei ulang tang uhi ubamarwei ubala thau yaki ek e barakhoi yaki bai yo i bat ki bom sem la yo i de namar kata ni don kam ya kinong yalam bat kabalang kabaningkong kadei hakane ka jugjungi menta kadei kito yakiba ni khat ki bishop pat unong yalam jong ki bishop ni khat yaki ukpa ubakoi namar u trekam lang bakabor jong omen sim bakoi sakhat ya ukpa bakoi rekum ubreu ngimla ban khat ya bakoi kat ba udang im Henry namar ba u penyat ya kecing syakri lane ka ministry jong omen sim bakoi padu kongo ya ulong bakoi ka office jong kalong bakoi ubreu lese umlong bakoi Henry ka office kata ka ministry kata ka kam syakri kadai ka bakoi namar kadai ka khat jong jisu kadai ka khat jong omen sim bakoi ka khat jong ublei ukpa de namar kata ngidon kam yakini ki balong ki ba ningkong hagijing long niam par hagijing long balang pa de long bai jong ki yangi bar khot lakha hau kris de namar kata don kam ya kan niam don kam ya ka balang pangin yo lait im om de tang nakabor jong late mo rengidon kam ya ka balang don kam unong yalap akene ka siti bangadang sudah pule kolong ka pasai bah nak pentai jongi Henry kumno kibriu kin khat kerpat ya uta uba kim siam langet bat kumno kin nget auta uba kim ju ya sngeu te habdon nong pen sngeu bat kumno kin ya sngeu don kam nong yalap bat kumno ki la ban lej ban yalap habda pha yaki takdau sami kerteng apostol namar apostol kemud kitu yaki balapha apostol itu kiba lapha ti kumta ngidon kam yakine bat kumta bangin dubla ban nget da ka bayo sngeu bat bangin abala yo sngeu kan wan ha lengba jong kata ka jing sngeu ka jing lap ya ukris bat ukris ubala pen sle ujisu unong pen im unsa pen im yangi iwei pa iwei amen.